To hyperlock ni ya kenu biang hang video ta kamur ban kren sepang gini giba ya gini gimalik mo giba ai belas ni kam tam ya kit khar giba na bat jela mo te henry ka jingyo i jipi donga kam tam mo kuno bagi ni giba na bar jela ki wan rung kila jelai pelat hang ni ha jela me klaya jongi de na kra ni gimalik jongi gimalik khasi jongi te bun na pring jongki giba pain belah pan nong sni ya gidi khar mo tenga kren sepang kan ikindiat habaki gidi khar ki bawan nabar jela manong pi kumno ki bit ki biang kumno ki yo ban sa ping building kumno ki yo ban bam kijing bam ka babha ka babit ka babiang ini ki malik ki ba ai belai ki khar bat kumno ki penjele ba gidi khar kinwan kamai be an chani ki wan bela chane dengan kren kam tam gidi khar ki bawan bela be an chane cha jela juni ma pet mo hakajingyo ni jonga kam tam ikini khar ki ba wan bela ban su jan kam tam su nep mo su blinket gitu bara itu gitir bat bela tang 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 itu ru kibun mas mes jela kini balai pirang ba snong ani balai ki nong ki kam snong kimla seban kya balai kimla seban perking kumi kito le chabar dila kum chwa sukheno tang ni ha po asam hadila bahasa ki khara omde bahasa ki khasi ho ki khasi bisa kamlong ki khasi pat kim danut ban ne he kim yo ban rung tharmur hadu ka to baru maki te ban ya ba he ban le kat kum kita ki ba de traditional ngajong kum nu ki khar ki yo ban rung be an kum nu ki yo ban kamai chak po kat ba mon hang ha jela aga jela ngajong boleh ki khasi jong ni kim la seban mantel kam ni kum tu jat riu ki bawan kamai be an kam tam ki di ki khar ki ba wan na barjala ki la jelai ba kam tam ki khasi jong ni haja ka ba kin painong kin ai kam ki khasi jong ni prakasi kum nu ki ai kam ni ki khar ki wai khanang kam tam nadu ka ja kasar ki wai ndu ka bam ka di biang khanang tang uwe sisin ba u order khar ba duna u chibu kum wata la ni chibu kum khau la ni kaing ka ba kin sa la de ki ong kum no ki to ki malik ki pen biang de om de ki malik khar ki di malik khasi ngan ki kan kren sa phang ki kin thai khasi jong ni ba yu lok hi ki ni ki men der ki khar ndaki la ya khlat ndaki la phet phim tip se haba ka ka khong pi pan ai hau khar kum no pi ya hot ngan khar ka ka khong ru pi pan ai hau khar phim tip se te kum no pi ya but pat along kum ba ton jing do na ha ka khli lalong kum sting khli noi pi te ki kin thai ka si ki jong ni de ki we ki ba pen jot ya ka jela jongi kamtam pide bom perkat kamtam hato pide ki kasi ki ba i jaga jela ne pide ki ba i yo khar yo mender piadi la ka jong ka jela te pide shisha ka kan thei ka ba burom ka ba i te mesin ya la jong ka jela kuno pia yo nga khar haba wan bela sane sa jela jongi kuno pia i te mesin yo khar kuno pia yo tengah sibun sibun te nganong kumne pet nganong ep kagan thi kasi jong ni nganong ep habag yo log dekhar nganong ep dagalawan nang tina barjela dagala shale bin dagala shabe ani kala shasho lani kam ula le ha ka kom ka biang mo te dalawan phai ne pan kilem le kum kinong kam kinong sim kam jam kinong le bhai hakiliang baro andai di pen bantang kinong diri dala di yala de saudkar tiki wandi sa sani di skanhan ano yapi tikum kini kita kinti kasi jumi pinang idi ba idi tweet karu kai karu po karu kanwan andai ano yapi kindere ki ba i ya ki kas i ya ki kar ano yapi tweet karu po kamtam apa pa imang ne ha wilajong kumlo pamya sutu ban kinti prakasi habawan di bana barjela tip akibat jela
kejelai kana jela jungi hajika ban aikam pakasi kamtam pada dei gitu gi malik ki baikam hi kasih ro kumno apa gini ki kam ki jam ki batri kasih idang la te pada ki tri ka building bidang la pachna kumno kalong bit kum joy pamdon kata ka jingit teu ya la ka jong ka jela ndai papa kenya ya la de ba ka papa de ga ka ka ba de na ba jela ndala long malik ki bit kar ni saong pat ba yuk kam yuk jam bit kar ndai karupo ya ka re kan perkat na akan berkat beliau lejong pet nang sakman lada pilong akan kedur orang itu kari jami kan salong rau dengan ong yepi sakan kawi kan kren syapang jingyap jong uneu raja bapenyap kasanam mo tenre kumnu tau breu ubat de nang nena jela ka jong ni uba kren bante mot ya utu raja mo henre ajika bante mot kamtam ya raja te kabha bante mot kamtam yau yaki nikis im ki jong yem kamtam yau kiang nong ba la ni yau tirot sing kamtam deu breu kasi jong te te yau ta kan ada pikwa bante mo dai kumno tau ban bar jela kumno kane ka jela ka jong usa udan hok se ban wan chna mot chane long uyo nga yo kon chane ude tra jela se ka jat ka khong ka de ka jong usa kamtam kanika jelam klaya kala di ka ka ulale adu kan no ula kerko yang ni ne usuan yap ka jingyap jong ngono ite bun kinong sna video kinong sna jingwai ha por ba yap pa i tuikna i insa pira station la ngono ite don se na pring jong pi ba sna ni rai don se ba singlen hoi lada indi kna pau nam indi kna iba ila ai ka jing kerko kamtam ma kanika jela ka jingi ro ida yinong ite pulok kumno haba yap ya uto raja sap niap akalok ketu bamut ban shwa ban yatho te kadon hok sele ban teimot te kamut ayu ban teimot te kamut ayu ban teimot hadu kanu ta ubreu uta udkhar hadu kanu kata udei hok se uban wan kadu baya bang ni ya teimot kade jaka ju kan kamtam ka sora kare ka jaka ju se ne de tang nong wasuan yap de kamtam sakamut penjak burong ya ka jela ni ba kinong sora gidi gitu ki bai sniu mo rei ngan ong pi tin tin ini akan dapat haki video berlok bye bye